Ka seng Hynñiewtrep Youth Council na Pud Nongstoiñ ka la mih khnang mynhynnin ka sngi kaba dei ka sngi U Blei ban leit khynra drugs, ym tang ha ka Ïew Nongstoiñ hynrei ha ki jaka ïaid kai pyngngad jong ki briew kum ha ki park bad kiwei de ki jaka. Hadien ba ka la ïoh jingtip bad ka jingujor na ki paidbah ba ki nongdih drug ki shim kabu bha ha ka sngi U Blei ba duna briew ban leh ïa kane ka kam sniew ka jong ki. Bad shisha ha ka jingleit khynra jong ka seng la lap ba ki don bun ki briew kiba pyndonkam lane kiba dih drugs ha kine ki sngi ba kynjah kum ha ki park bad kumjuh ki jaka ïew. Ka seng ka la lap ba ha kane ka jingleit khynra ka jong ki ki don shisha kiba kum kitei bad bun ki la phet krad ruh na katei ka jaka hadien ba ki dkhot ka seng ki la poi ban leit ban khynra drug. Kane ka jingleit khynra la lap ruh ïa kane kawei ka sem kaba la long kum kawei na ki ktem kiba ki nongdih drug ki ju pyndonkam bha ha kaba shong bad ha kaba khei drugs. Hadien ba la ïoh ban kurup ïa ki ter don, kane ka seng ka la thang noh ïa ki ha katei ka jaka.